Hapdeng ka lyiur bad u Labah uba la ther ha kylleng ki bynta jong ka ri India, ka jingpang saw ki khmat ba la tip ruh kum ka conjunctivitis ha ka ktien nongwei, na ka por bad shaphrang stet ha kylleng ki jaka jong ka ri India, kaba la buh ïa ki paidbah hapdeng ka jingma bad ka jingsngewkhia kaba jur. Ka jingpang conjunctivitis ka dei ka jingpang kaba ktah ïa ka conjunctiva, ka syrtap kaba stang, kaba sop ïa ka bynta ba lieh jong ki phylliew khmat. Kumno katei ka jingpang ka shaphrang na uwei u briew sha uwei pat? Bun na ki paidbah ki khuslai bad sngewkhia namar katei ka jingpang ka dei kaba ïabit na uwei u briew sha uwei pat. Kum ka jingsynriah lane jyrhoh na u briew ba don katei ka jingpang kan ktah sha kiwei pat. Katei ka jingpang ka ïabit ruh da pyndonkam lang ki juh ki tiar kum ki jaiñiat sum, ki syngkhlieh, ki lens khmat bad kumta ter ter. Ïa katei ka jingpang ngi lah ban ithuh ïa u briew uba ïoh ïa ka na ka jingsaw riang ha ki bynta ba lieh jong ki khmat, ka jingmih ki ieit-mat, ka jingdait buit, ka jingbym ïohi bha bad ka jingbym lah shah ban peit ïa ka jingshai. Ïa katei ka jingpang lah ban ïada ïa ka da kaba leh khuid, ban sait ïa ki kti man ka por bad kiar ban ktah ïa ka dur khmat lane ki khmat, ban pynjngai ïa lade na ki briew kiba la ngat ïa katei ka jingpang bad pyndonkam da ki tiar lajong bad khamtam ban shim khia ïa ka koit ka khiah da kaba bam ïa ki jingbam ba tei ban lait na ka jingtlot ka met. Bad khamtam kito kiba don ka jingpang shini ki dei ban phikir bha ïa lade namar katei ka jingpang ka suk ban bit sha ki. Hynrei katei ka jait jingpang ka dei ruh kaba suk ban sumar, ha kaba ki paidbah kim dei ban khih win lane khuslai, hynrei ban shim ïa ki lad jingïada kiba thikna, khamtam ban leit sha ki jaka sumar kiba jan eh, ha kaba ki ïoh kum katei ka jait jingpang ban lait na ka jingïabit sha kiwei pat.